Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baru kini hilong ki khubor bamta kasni. Karib Hoy People Council haga jingilam uba Jason Nongrum President ringkat ke MPSO kilalit dawa na menteri katanat kampin mi boarding ke jela u 80 mondel badaiban penyat bet yat renti ya ke jinglip ding khaka kat hem ribhoy baro bar ke jingbam biang ke jingwan penpoi ya ke belait haga por babiang haga ba katanat penmi boarding kaset senduk ya ke pisah ban khasun ke jingne jong katanat boarding kelapelong yaki bakimla syu ban siu pendep ya kabailai yathu uba Jason Nongrum President Karib Hoy People Council hadin kajing ya kendu ya menteri menta ngap ayu kidan ban ong ya kajing net kendu kate kaseng ya menteri. Nongpo being the district headquarter, at this point in time they are still facing the shortage. The one that we have clearly apprised to the minister. Normally what happens in Riboi district, especially in rural areas, resources kibalong sustain nakabentaka bahaka miak jong ka district ajuni nam taka jela por kowe tikila don ki recommendations but ki request for action ni Abu Ahmad jong minister pingin pek ke baka department kala banle Henry lomba ka negasi ni sukmen baka e ka ba u minister ula jawab ini kalong ba ki ka bangi ai jenggot kilong very kilong genuine but kini kidai ki don hakar kum berkat ka jung but la sha ini la sing uang bekas don ka meeting ka review meeting te un sara kini ki ai jenggot jongi ngakarai lada dei ba ulala ban tenan kap tang ar la ne lai ki bangi ai jenggot ka riboi ngatarai kala kham sting ki consumer to like jong ka district ka jongi naloba ni generate ki electricity kane ka kamni shu ko patmai ha ki puri brada pringla address kane Henry kidai ki policy omunta naro khaman shua kini ki policy kim dalong pro people katangi nyembe bangi kentho andre kalong kumta ke lajinda ngila ban utilize ya kini ki energy ki badon lang bakini ki artil ki bab ki dam ki bab mi ke boring atrai ka disik jing kata kam don kam shu ban depend ha ki we pat ki ayu ke frankly speaking at this point in time ngami i bukan position nasional but dei kata mane ngila ong yo power minister ba ki hap ban pekat pat da kumwe kadi bendon ke alternative lada kinya sa da kan ka ju ka face menta san suppose ne madin ngatarai kala collapse ke department te daga boong ba invite de ki alternative kalong ba ki balong sustainable kan ki benne te henry ya kita ngi hab bendang ya pekat ina hab wana jimut yi ngatarai ke department ka doni ka kamram ka ba khia Henry kam supat ikiru ban dua way kina baro mo ban le iki ha ki pori balangkot Henry ni shulong hopeful bah ki bisni ki pori barangsa ka department ka hapan perkhat ka ik ba bahatam nam ka jelar hoy kata ka Indonesia bat mane yo pawa di minister nyela ong ba kana gini ko jungi mentak sini kam de ka kaditang ga sedang bat kinang don shibun ki iki jengai jemut Henry bagin tho baro akan juga por ngatrai kam de ka basuk te mane ila ong yang ba maybe next week lada don ki kam minang hapan kenduk pian ngatrai nya hapan follow up ini kam bidai bat ka jinglong jingman jong ka live hapo Riboi district jongi kam tak me hapo nongpo ka berika district headquarter hakipori baladem habangi yaj ban survey ya kishnong kamtam ka Riboi ka jongi ka diga wing naki district ka basa adien ngilayan sebuntul kisnong ban sutu ya kajinge jongki nong song snong hadin bengila alap ya ki baro ngila penkre ya we ka report ka balong very detail te ya katuka report ngila yo ban Bu Ahmad kami cubi minister madrasni ka bangala ban batay pi khandiat na kita ki ba ngila yo Bu Ahmad ka jongi pi Riboi kumba jilong kini ki basyong hapo nong kendong kawi ka bangijiyo ay kajing ujor na kawi ko si kawi par kalong ya kajing bompoy jong kabil hakapor ka babian mo da ka boong bompoy kabil hakapor ka babian ka bamut ba kini ki meter reader nganom sim na kanu ka subdivision ngakran kelum lang ka district por kawi kay ka bakijule maki kalong ba dalade ka por bakin yasam ya kabil kim jupan poy hadu hatliu yeng jong ki consumer so kay ka bakikile kalong ba kibu hadukan sya ki ay kibru hal tisengkin ki belum unauthorized bomito tela katu kabil kapoin em sya katu kalong yeng ki bapun kam ya kalai kamlong tikna kai ka bajapan dakalane kabil dakal alang sipo wajar arpo laipo saupo
Hak tu por ki yo ai kabel. But anong kendong hi kuma pitip kini ki beri babela mensi jamit pisal alun. So kani ka budget ki hapan manage ka por ka ba baro kalong timely la kadi ka jing thiet ka bam ka di baro ki jing don kam. Tekan ka jing bomla jong kini ki meter reader kam di bangi ni ong ba kadi ka problem kabaki kimla adalah demo ban lek khnang nya kata ka kamen rei ka ba ngi address yu mendak sing kalong ba ka shortage of manpower pil ada pipet e kini ki meter reader ka wi ka shnong ka ba ki de ban cover ta kumlok non ruspa teli kini ki longying henrei ki cover double e kata khatar ka lai spa teli ki longying te kam dei ka ba sup hanong kendong ka kamlong ka mahasor ki ying ki long mar sundai mar khap kala dengi keren ruspa teli ki ying hanong kendong ka pamut na we ulum sha we ulum te kana ka digajing e te ka shortage of manpower kam dei ka ngapo office henrei ngapo office ni yu ingi saki e kata te kita poro kini kijing e kiba ni atu ya u power minister da ka baburum ni smutu ba ka position jong ka power at this point in time kam don ka position ka babiang despite ki challenges beper ngila kentu ya uba kini ki basic necessities bakum ki bro ni don kam ban pentulu ni kam syakmat ban hakini ki juk ki bamanta claim ka laj ni nom la hi ban le kino ki jai kam but kawin opring jong kata kalong bah kini kindiak sing ki bala adap ni yo bani kendu ba ki nong shnong jong kawin ki shnong hapo nong po constituency ka nong sangu hanong sangu menta ki don ki longying kumba sauphong ki longying ke menta la ba khandai benai tam kim yo laj kajing bom yo laj ka jong ki namar po transformer ula sniu but ban repair ni ka tuka ya katu transformer na kalian juga office kamtre na marba kidon ki dues kidon ki outstanding tenrei katu ka outstanding ka bangakran kalit ya ka bamene kabil kampoi ka por ka babiang kajing bompoi jung ka por ka babiang kini ki consumer ki mala ban siwi ka belai but kum kini ki case kidon na kaleng juga district dan kalian jungi kum kasai ni 8 paw khmat jong power minister baki hapan streamline kini ki baro ki meter readers kini additionally dang de bandang recruit kidang de bandang ai kam ki babun ki jing don kam te kini baro ni labu ya ka jing tho akmat ka jongi te ngi in pet ni hapan pudin ne ka kam nomor kam dei tang ka nongpo subdivision baro ki ka district hi ka syam ya kan ka ju ka jing kata ka dei ka bangi address akmat ka jongi pi ngim expect ya ka assurance bat ngatharai minister im don position ban assurance henry nevertheless ini itu bonong positif yani yela shu penit ba kai ga bangi la abu ahmad jongi in perkat kita ki baro bat idang ong yangi ba yin sedang ni kendu yang ban review haki por di ban sawan henry ya kitu ki manpower ngi la press ahmad ka jongi ngila kat nang basai ba dalong kat bolong ru kum kan ong po amata being the district headquarter pinomla ban bu ka tu position but ngila banak ma jong minister kalong kajing momla ju ki ban simrai ultimately kam di pat ban kata pat igiti consumer tenre ha ju ko poru ni kentu ya baro ki bapun kam ya keleng jong ka district ka jong ni da ka burong kani kam di ka problem ka bapmi na ka office henry kadi hiru kajing long kajing man ka jong ki kini ki bapun kam ni ka kini ki like baduk mo kum ki BPL hakapor ka bapoi ka laj napas dang ki amin ki bill initially kapor ka bakipoi ki bill support dang dong samspa 6000 kim tre ban siu bat kani kala long ka habit la ni ka jinglin jong ki te onda kala alang ka i baja ultimately ka kala ka dap ismam bat kim la shu ban ai bat haka ba kadu ki haban kan kulat ba la ba ban dindu laj tende na kalian ka sengpat ngatrai ni happy ban fine ya ki solutions ki ba long sustainable but you minister mani ngela kran bala dai baka current position jong state ka jong happy ka power department lada kan yai long sa akum ne ngatharai san si post ne madin ngenom la ban survive